Ka music video kabala ai kerteng cha ka thong kabala rawai ha ka khatin bhoi ya kabala rawai dau lumlang lapang bat ka kentiulin mau pnyang ki badai ki nong rawai ki bala bana nam nari bhoi district ya ka video jong kane ka music video la penbit penbiang da iba kores marwen na ka LJ Film Studio nongpo ya ki jingtem jingput pan la penbit penbiang da usam la precious umba na ka ZO1 Studio nongpo ha kane ka music video lai shimbentalang ru da ki noi le kai MMA na ka ground and pound MMA Meghalaya ya kane ka music video ka bala ai kerteng cha ka thong la perlai paj ba da uba Lancius Imli ubade uwe na kiting shop jong ki film khasi bat ubade ru ha ka ju ka por u president jong ka ground and pound MMA Meghalaya ya kane ka music video la perlai paj ba ha LJ Film Studio nongpo ha ka jingidon lang jong baro ki badon banta ha kane ka music video kentup yai ba Lancius Imli kumu kongsan ba kores marwen lumlang lapang ka kentiulin mau pnyang bat ki bahia ngasem jong kinong shimbenta baro ya kene ke music video la penlat ha ka YouTube channel ka bala ai kerteng lumlang lapang ilala biang ban penmi pai ba sa koi pat ka video album na kani ka dong ka thain chungi na ko le ko district pani kani ke jawai la ruai dai ba lumlang lapang ba kunju I kentiu lin mok nyam pani kani ke jawai ba ka teng cha ka thong as supply pai ba no mentai ha kani ka pot ba ya kani ka jawai pila ban pen na ka channel YouTube jongi lumlang lapang tian kalian jonga ngasmo basket box ikini ki samla angun ki balala bala tristom na ka kejing ba jingmian bat khamtam ba ngasmo ban ai ka boran miki namar ba kilala sha ban pau ya kasap ka phong ka bau play lai ki te ngasmo ban kitbox ko ki ba kitang la ba na ka ko post ko pat ba kitang la man temi ya sakiwe pat ki jawai ki ba khamsup na sho ban ngaso ban ai ke chiro ki shisha ba kini ki samla jungi menta kila saman pau ban sibut li jawai ba ki lapen pau ki lapen mi ki de jawai ba sup na tian alem chonga ngaso ban bu ke chikra pa chipi pa ba ki dong pen ba sup ha ya pe le mi kini ki jawai ban sup ha ba ki lapen ba klet ban ya share like subscribe Para lo ada pismo tenan energy rajungi pilaban share like but subscribe Ya kaling pila pan share mapo ke description harum kubli shibut